Ka jinglap jong kawei ka synduk kaba la bret ha surok ha thaiñ Polo mynta ka janmiet ka 18 tarik u Risaw 2022 ka la pynshong syier ïa ki paidbah kiba ïaid ba ïeng ha katei ka jaka. Ki pulit ka jylla mar ïa ïoh jingtip ki la leit bak bak sha katei ka jaka ban khmih ïoh lehse don ki tiar pynbthei ha katei ka synduk. Ki pulit ryngkat ki tiar ïada bad ki ksew ki la ïoh ban plied ïa katei ka synduk bad ki shem ba ka long kaba thylli. Additional SP jong ka Bomb Squad, u Bah H Wahlang, u la pyntip ba hadien ba ki pulit ki ïa plied ïa katei ka synduk, la lap ba ym don tiar pynbthei. Actually, we just got a call that there is an abandoned suitcase. So we came here, we follow all the due procedure, and we have opened it. And that's all. There's nothing. We have all our equipments here. We have opened by using this radar safe procedure. And that, okay.